Balei ka hiar ka pule puthi ha ka jylla Meghalaya jong ngi? Ïa kata ngam donkam ban jubab. Hynrei phi hi baroh phi ïohi na kaei ka daw ba ka hiar ka pule puthi ha ka jylla jong ngi. Ka mynsiem ka pynlut ban ïohi kum kine ki jingjia. Khamtam lei lei haba ki khunlung kiba dang lui lui, kiba dei ban mad ïa ka jingsuk jingkmen, kiba dang lung eh, ki hap ban shah ban mad ïa ka jingshah pynbthei tear gas jong ki pulit. Hangne ka paw shai ba ki pulit kiba nud ban leh kumne ki dei kita ki kruiñ jong ka jaitbynriew. Wat haba don khunlung khynnah kim map shuh ban sei la ki tear gas. Hato balei ban da kawang da kita ki tear gas haba don ki khunlung khynnah? Wat u rangbah um lah ban shah ïa ki tear gas. Mutdur ma nga bad ma phi, hato ki khunlung ki lah mo ban shah? Hato ki khunlung ki dei hok mo ban ïoh mad ïa kata ka tdem tear gas kaba ki pulit ki kawang? Bad balei i jingïakhih iba rit eh hap ban da kawang da ki tear gas? Mano ba ai ïa kata ka hukum ban kawang tear gas ha khmat ki khunlung khynnah? Kane baroh lehse ka dei ka jingtlot ki pulit bad ka jingtlot jong ki bor sorkar. Kane ka sorkar MDA ngi ïohi shai. Wat lada ngam kynnoh hynrei ngan kren ïa kaei kaba nga ïohi. Ka long ba ka sorkar mynta ka khlaiñ bor tang ha ka nongbah Shillong. Hynrei ka dei ka sorkar kaba khawpud sha ki khap border. Ki jaka sha ki khap border ki bun kiba mad ïa ki jingeh, hynrei ka leh aïu kane ka sorkar? Bad kane ka sorkar kumba ïohi mynta kam dei satia ka sorkar kaba sngewthuh lem ïa ka eh ka shon u paidbah. Hynrei ka dei ka sorkar kaba ban beiñ ïa ka jaitbynriew Khasi jong ngi. Bad ïa kata wat lada ngam kynnoh, hynrei la dep ïohi lut da baroh, namar ki kam bad ki jingleh jong ka ki paw shai kdar. Dei tang ha Ri Lum Khasi Jaiñtia ba ki bun eh ki jingïakhih naduh ba kane ka sorkar MDA ka bat ïa u lakam synshar ha kti. Hangne ka paw shai ba ka dei ka sorkar kaba ym ñiew briew, kaba ym ñiew kor satia ïa u paidbah nongshong shnong jong ka Ri Lum Khasi Jaiñtia. Katba ha Garo ym ju don satia ki jingïakhih. Bad katno tylli shuh ki jingïakhih ha kti synshar ka sorkar MDA ki la jia ha Ri Lum Khasi Jaiñtia jong ngi. Hato balei? Ïa kata nga ngeit phi lah ban jubab ha lade shimet. Sa tang ki jingïakhih kat shaba phai. Bad ngi ïohi ba mynta ki nonghikai ruh ki don hapdeng ka jingjaw ummat, ka jingpait dohnud ban mad ïa kum kine ki jingjia kaba ki ïakynduh ha ka jingim. A balei ka long kumne ïa kane ka Ri Lum Khasi Jaiñtia jong ngi? Hato dei na ka daw ki nongïalam, ki MLA jong ngi? Ïa kata nga ïehnoh ha phi ba phin jubab hi shimet shimet. Ka dei ka daw jong ki MLA Khasi bad Jaiñtia jong ngi, lane ka dei ka daw jong no jong no? Hynrei hangne mynta nga don ban ong, ko ki nonghikai ba ïeit, wat ym duh jingkyrmen. Wat la ka sorkar kan leh donbor ïa phi, hynrei tang kawei ngan pynkynmaw. Phai sha U Blei ha ka jingduwai. U Blei hi um ju pynlehraiñ buh khoh ïa kita kiba khot kyrpad ïa ka kyrteng jong u. Bad mynta phin shah rem ha ka jingjaw ummat bad ka jingpait dohnud jong phi. Hynrei kita kiba phai sha U Blei ha ka jingduwai, shisien ka sngi kin sa long ki nongjop. Bad kita ki nongleh donbor, kaba ap ïa ki ka long ka jingbabe. Nga ngam don ei ei ban leh na ka bynta babha jong phi. Hynrei tang kawei ngan ïai kynmaw lem ïa phi ki nonghikai ha ka jingduwai, ba U Blei un sngew ïa kiei kiei baroh ki jingud jingnam ki jong phi, kaba phi ïakynduh ha ka jingim.